The Khasi Students Union KSU Paham Syiem Unit yesterday hosted a felicitation ceremony to honor the SSLC and HSSLC students for their academic achievements at Paham Syiem. Reuben Najiar, the chairman of the Employment Monitoring Cell KSU, attended the event as the chief guest. The ceremony recognized 16 students for their success in the recent exams, with both the parents and the students in attendance. The event began with an awareness program on drug addiction and career guidance. Baroh baroh ngi beh ïa ka jingnang jingstad. Ki kmie ki kpa ki jong ngi wat la kim dei kiba la pass bha, hynrei ki tip ïa ka jingkongsan jong ka jingnang jingstad ba ki kwah ïa ki khun ki jong ki ba kin pule bad kin poi sha ka kyrdan kaba pher ba pher. Balei? Ba ki kmie ki kpa, ki rangbah ki sngewthuh ïa kata ka jingkongsan jong ka jingnang jingstad ka long ba lyngba ka jingnang jingstad hi ngi long ki briew kiba shemphang.